kubor nakaslem jong udongsan Hima. Hnlc National Liberation Council ha kasingi palay kalapan banay ka jing Iehnoh kam jong Vice Chairman kaseng uba Manbhalang jerwa. Ha ukurwo kubor u General Secretary bat Publicity Secretary kaseng uba san kupar nong traw ulong uba Manbhalang ula IT ka shithi Iehnoh kam bat dia kani shithi la dep ban priang da kaseng. Ha gaju kapor ulong ba ka Central Executive Committee ka Hnlc kala Thung uba Teimiki Laloo como Vice Chairman Bathymmai na kabantahan riu banay. Uba san ku paru loong ba ka jing Iehnoh akam jo uba Manbhalang kanom don jing ta ya ka jing klan bat kinong rem jong ka Hnlc ulong ba kinong rem kinom kala wat lada kinong elam ki kala ka Hnlc ka kermen ru ba ki pat ka briu nyaw trem kin beteng ban burom yu uba Manbhalang jerwa kum upara briu nalor kata uba san ku paru la kermen ba ka sorkar kan kiar na ka basyum kabu halor ka jing Iehnoh akam jo uba Manbhalang bat ban pendet jing mot ka jing kren yesuk ulang ru ba ka jing Iehnoh akam jong uba Manbhalang kanom kta satya ya ka jing kren yesuk bat ka sorkar ha ka juk por uba san ko paru lai tho ba ya ka kenhon ya kren yesuk jong ka seng anya lam no do Vice Chairman Bathymmai uba Teimiki Laloo